Ka jingpule na ka shithi ba nyngkong u Paulus Bakhuid sha ki Khristan ha Thessalonika, ka lynnong kaba 2, ka dkhot 9 haduh 13. Phi dei ban kynmaw, ko para bangeit, ïa ki jingtrei shitom bad jingshipa jong ngi, kumno ngi la trei synñia sngi haba ngi la ïalap ïa ka khubor babha jong U Blei ha phi, khnang ban ym ban khia ïa phi ha kano kano ka rukom. Phi hi phi long sakhi, kumba long U Blei hi, kumno ka akor leh jong ngi ïa phi ki bangeit ka la long kaba beit, kaba hok bad kaba khlem thoh dak sniew. Kumjuh phi tip kumno ngi la kyntu ïa uwei pa uwei na phi, kumba leh u kpa ïa la ki khun, kumno ngi la pynshlur bad la kyrpad ïa phi ban im kiba bit dor ïa uta U Blei uba khot ïa phi sha ka burom jong ka hima jong u. Na kane ka daw ngi ainguh ïa U Blei khlem pun, ba haba phi la ïohsngew bad la ïoh na ngi ïa ka ktien jong U Blei, phi la pdiang ïa ka, ym kum ka ktien u briew, hynrei kumba ka long shisha ka ktien U Blei, uba trei ha phi kiba la ngeit. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 139, ka dkhot 7 haduh 12. Shano ngan leit na U Mynsiem jong me? Shano ngan phet na ka khmat jong me? Lada nga kiew sha bneng, me don hangta. Lada nga hiar shapoh niamra, hangta me don. Lada nga her shaduh tyngkong ka mihngi, ne nga shong ha bakut ka duriaw sepngi, wat hangta ka kti jong me kan ïalam ïa nga, ka kti kamon jong me kan bat ïa nga. Lada nga ong, ai ka jingdum kan tap ïa nga, ne ka jingshai kan long miet ïa nga, wat ka jingdum kam dum ïa me, bad ka miet ka phyrnai kum mynsngi, ka jingdum ka long kum ka jingshai ïa me. Ka Gospel katkum u Matthew Bakhuid, ka lynnong kaba 20, ka dkhot 1 haduh 16. Kordit ïa phi ki stad aiñ bad ki Pharisi arsap! Phi pynsyriem ïa ki jingtep ba la pushara kiba itynnad na shabar, hynrei hapoh ki dap da ka met pyut bad ki shyieng jong ki ba ïap. Kumjuh nabar phi paw kum ki bahok, hapoh pat phi dap da ka jingarsap bad jingbymman. Kordit ïa phi ki stad aiñ bad ki Pharisi arsap! Phi tei ki jingtep kiba itynnad ïa ki nongïathuhlypa, bad phi pynphuh ïa ki mot jong ki riewkhuid, da kaba ong, lada ngi la im ha ka juk ki kpa tymmen jong ngi, ngin ym da la syllok lang bad ki ban pynïap ïa ki nongïathuhlypa. Te kumta phi kubur pleng ba phi long ki khun ki ksiew jong kito kiba la pynïap ïa ki nongïathuhlypa. Lehnoh ban pyndep ïa kaba ki kpa jong phi ki la sdang. Ka Gospel jong U Trai.